kajung song kha kloi bat kajung yu lok kloi ki khana hakini kisngi kilaristat pha khamtam hakani ka thanjongi kilaristat pha hatu kata ngimtip nak ai ka taw padang mi ki por kisngi kata nang chor kajung song kha kloi ki khana ngimtip nak ai ka taw dai ne ka taw bom to nong sneng ne bom to nong pat haying sem ne dai ne ka taw pa ki khana tang kha so kha san snem kelayu mon na ki kime ki pa ne dai ne ka taw bom ton ki pa ka daw ne pen iranti ya ki kon samla hakal ti ba pha han renga kwa ban ong aphi ki kon samla pet pisar pnya pha ha chwa ba pen chim ya ka jung long man be ne man pa bat nga kwa ru ban ong aphi ka ne ka we la da pi chim ya ka jung long man be man pa tang hakarta ba phi tang ton tang kum pa khat su ne khat san snem karta kat no ka kta pha ya ka jung mut super khat tong phi bat ka kta ru ya ka long ying long sam tong phi bat ka kta kham tam ya ka em lang sa lang baro hi ka we bat a chwa bangan pen kot ya ka ni video chonga nga kwa ban a chung mut ne nga kwa ban pen sat chung mut phi ka to ka na tali ki step pa pen lai na ka chung hong kha kloi dang khana ka ban ko ker na ka chung long lok bat ki to ki pa phi itana ne ki pa phi so chung it ka ba ar ker na ki to ki lok ki bai thu khanai phi thang ka chung it samla ka ba lai wat nam ni song kai tang armut saki thau ki balanga ka ba saw ker na ki Instagram bat Facebook namar kila ban pen khring ya ka chung mut chung per khat chung phi ka ba san pat ya long lok pat ki kimi ki pa khnang ba pen yu chung snung chung khrau hakalanti ka ba dai